ki balai kon sekini alam juga parti jongi haga badi ke jingkang joka district administration ya ka jaka lum khana jongi dia po bihar ba district tinyak lem jongi ni so ba ketua di kam jongi ka KCDC tiga ika bangi ko amat pa ka po ka long ba ni pa wi so khia ka badi ba ka tu ka jingkang sendat na to lem joka bosun sha jongi ba district pada ngi pe makat kum ki artikel sende ki a joka schedule ka ai board ni ka district council bangin lum ki khajana mo la kalong na ka free la kalong dan ki animals but ki de kam ni ka wangi ka sengi su lum de ai ki badan bakono ne ka de ka peladan ai board na ka schedule ti ka jingbo ya ka kadam tu ka dan ka jaman orem itu ki ba lum khajana tu ki ba ayo board ni ka liang ka district council la kaliang jong em jong revenue la ai ka work order but kitu ki kenhon ki balom tu ki dei ki ba layo NUC na kalian jong kasno lalu kataru kam dei bangi sulum ha badum na ha bari dei ka sna da ka ye bakra dan ru ka signboard ka bratho chan tu ki HDC bat abangi lumut ko ka khajanaru ni dei la ada ka reset mo ada ka reset de kam dei ka bangi sudah dan board lagi penpau tu sosi mana kalian jong board district I kumba ka kenyangi mo yung kumba ka kenyangi ka disauser bengilong tangkem kita bersuyen sudah pesan kat balap kan macam dan lagi ke papang tu kalau ke pau sai ni la le da kalenti ke baik nanti ke buku ke pasai dan ini solong pat kam kono ko ke jung tho kam ko kan notice bikin asyang mo ni pli khasan dai khasan khat riu la khang no tingi penpau ke solong kan ada dei bakana kata ka bangi sulum ka lenti ke bendai kum tak ka bor jong sarkar ni du ka bor ka elected body ka sesul leban ada ke notice kan cengi mo ni don kam kata ka jinge trilang de mangilom taki kenhuan ki bangi sudah wapisa ba po so khle ila panchai fin ru benne na kalian ko jongaru ko mi em mencha jong ka trade revenue kani ka giat ka basha khang ga dei ka jong ka trade di na kalian ka jongiru na kalian ko office ru ngim sim la le kanu kanu ka kam ka bolong bi ai ni da ai itu I brio I bio itu kam ru da ka work order but haka sengi ke ba ipli khatsan tarik I shwai kata ila yo da NOC ke biang da kasnong ila ai ru ko copy hadin bengi ai ka work order I da ka tu ka ju ka work order ila xerox tu ka work order ila ai ka copy show SP office na ni show officer in charge the but haka ju ko por ya district commissioner city DC city Henry hadin ba kila dap ai tu ki kot kisla hamtam ha po ka office jong DC hang the ki kham ong ki snap bet di maki pada namar bakila ayo ka work order la si benai tam shwa bakin pili te ki sngo thu ba kim long shu ban pen slam ya kata ka jing khrong ka jongki te kila le khatsan tarik bat kila khrong bat ka ba khampla shu ka long ba khatsan tarik na kaliang jongki pulet ru ki escort ki I security ban khrong ya ka to giat di pinda I kuma pila I ki media report sebab pair ba ka jing khrong jongki tu ki bayo ka work order ru ki kham khrong kanu belong bi ai kinda ai da ka receipt hi kat kum ko report bangar ngayu I kum em in charge ngai I ba ka receipt ka don ti kila abot thik ya ka kandon ka bangi na kaliang jong ka district council ngi la pha lemba ki officer jong yang ni ti ka ba lengo kum ba ila panchai I ba poel soklet ndu mende ka long ba balai kim ai ngi da ka jing tho nga hadu manta nganang ap ka jing tho na ka district administration nang thina po ri boy ti halor ka jing tho ka bakin sa ai tingin se juba ba ka lenti ka badai di tang itahi khindiat ijing penchai khanang ba ki pai ba ki ba pet ikini khubor ki bami but nang ni shakhmat ru kin sumo thu ba nakaliang jong ka isi ka jongi bat kam nakaliang jong kini ki gates nakal de ka revenue na nakade na ka trade ru bangim num le no ka kam ka babakla kani ka gate ka bangi aing te po om di haru kala don na du mashwa kala don ka list ka jonga but kino ki gate ki bomdon ka list ngam ai ta ki gate namar ba kila don ki baka belawan banchu ya keren bat nga ba ngila ban set ki gate sang tang em ki bom don ha kalis ngimla ban ai ngiya be tek kat kum ka kondon bat ke ai ka ba kila don ha kalis ka bala judan na do misha ki gate ya kita hai ki gate ngiya te kam don kanu ka bangile bi ain la ni bangile don bor na kaliang ni ka district council na ni ka EC ka batmai ndrei ka dei tang ka tai ka jing panchai ka bangakwa mat panchai na kaliang ka jonga ko em jong ka tri